Kasenja man ketiu ya kepuli putih ha kani katain ribhoi kayang sakhi lingba ka school Nehru Memorial Higher Secondary School. Kakhana halor kani kalong ba kani ka school layo lingba ka jing dawa jong ki katu katni ki rangba na kani katain. Minba menteri rangba jong kari ujawa halal Nehru ulawan ban yuk chat sya kani ka jela ha kasnam si hajar kendai spa san pinyau. Bat ha kani kapur kila yathu bau na kaliang jong menteri rang ba ula ai si hajar tingka ya kini kiri rang ba ban seng ya kani ka skul ban tip halor kani ka khana na kaliang jengi ngiwan ya kendu ya principal jong kani ka skul uba el lapang haringkat ya uwei uri rang ba uba don benta ban seng ya kani ka skul. Harut surok ba jong Shillong Gahti hakashnong umsning. Kayeng kenjang ka Nehru Memorial Higher Secondary School mentalan riu posnem. Ban a jing shakri bat ban pen priang. Ya ka puli puthi shakinong shong shnong jong kani kathan. Hendrei ke ek ban na kalyang kenjat shai ulah hiar shakani ka shnong. Kalong ban wat ya ka khana kabadon ka jinga day bat menteri rang ba adu baningkong jong kari India Jawaharlal Nehru. Bantip ya kani ka khana wan bat ngi ngin pin ya kan do epi bat u principal kani ka school uba el lapang bat uba GS Warjri uriu rang ba uba don benta banseng ya kani ka school masudran mo golong iwe ni ki founder member jong dika school no do ba sedang de ka don ka jinge dei bat ka kerteng jong dika school Nehru Memorial de ka don ka ta jing jia ka ba Nehru wan sene ba le thu khana le sen don le thu khana pela tip to ka nes bang jingi de la wan sene tu ipenyeng hang tei de ila sna ngoi ka khilon hang tei de ila penyeng yo Nehru hang tei mo ki thu khana ta bat ila pen pau ho ka nya ta ka chi thu ko chung i bai kwa man bu ya ka ka school lang ne na marak ta ka por po don school lang ne ki beri sa dom ki sa be ki sa te ki jing dok ki jing kerdu nang ta ki sa te ki jing pang ki jing stom ko bun di long iba yu ijngai ke nya kaliang di la pan mat kata jing pan ke jing long bai kwa man sengi ke school lang ni ha ka bai dei bat i ma sondren mo hab ngi bu jing kan mau i ki kot ha ki jing tho ke ni sai bu i ha ki lightly ke jing kan mau mo kawe ka long ba ide to pioneer unong prat lenti ya ka tho ka pule de sa ka we ka ba so tanat ka long ba kane ke jing sedang ke jing i ndai balas dang tang hang ne ka hang ne snong bat ki we ki snong ke le i ya ne ka jing persang ka jing i jing mai lenti ka jing i te hadin hagi we pat ki snem ki bakam hadin ni i pat ya jing mi jong ki we pat ki school ha ki ne ki snong ba per ke area bat kala penlong ru kum ta ba ki bun ki school ki mi ru ha ne ka snong ka jing i snong sning de sa ka we pat ka bangi jubu jing tho ang ne ka long ba inde ru ru ba i jai to visionary ki no le se ngim la ban batai do no ta ka jing i jingai ka jing su thu jing i ka ta por tan re ka ne ka jing i ka ba ila i mi no kala long ka jing toy ya ka ne ka thain ka ne ka dong i bat kham tam ya ri boy ba ro we te ka ba khadu e ka ba ni la ban ong ba i don ru ya ka men sim ka basbun kain hatet man ni ong i don ya ka jing subun klem ka jing subun tel se kani ka school kan dom yang hi te kani ka jing subun ka jing ni ka long ba ila ai kani ka jaka ila penyo ai kani jaka ka pangila ban pelong ai kani ka school kum ka long adu mata na kaliang jengi ngiwan ban kendu ipi pangi kwa ban tip halor ta ka khana ba kidan na kita kinong ya lam shinong ki khang ya kalenti ya jong u menteri rang badu kari ha kapor u ha usnem sia ja khandai spa san pinyo ba kindawa ka we ka school te na kaliang jengi ngi kwa ban yathu ba phin yathu ya ngi halor kata ka jingja chua ketika san phu nhiều empat don school kan ta porang ne te empat don school kumta te ngang a chai wan sene ngale ngawan kan te kampat don ke school kan ne ka madan ro ka dang long ka klau kan madan te
kata kapor ikpa ju itai. Ikpa jong albat iba sodan lengwa. Iba nama flang. Iban poi sene. Dan sene teitai ipoi kha sene. Kata kapor uneru wan poi sene. Wan si selong dan dari Prime Minister banang kong tu kan Jawaharlal Nehru. Tu wan poi si selong untuk wan si selong tu yok jing tip kan. Mari la long ba song te kata si ki thu ki ki khang surok ne kan. Hang tai khamat yang yok ik. Tai ki yang tai khamat. I khang ya surok bo wan Nehru te kerpat Nehru kan. Bo un ai ba pan skor nomor tak pon 4 dan skor pa ko kini ki aduh inong gi ubro kanika area chen 4 dan. Te nala khang ta srom ta tu Nehru wa la don dum ko ke ekile kini bre la yo ma tem ti mai ndai hiar no la yun ta la wan tu ki skot bro ti ong ba em ngim don kam ngim don jing mut ndai ka jing kwa yongi ka lomba hang ne ka area jongi 4 don skor. 4 don ka skor. Tengi kwa ban yo skor kan. Ten ro tau ong ka ba kata pipan ni ka badon kam kata ka de ka badon kam ang tau sum in ta su yo ban ya kren ya i ten la ya kren ta la ya kren li su thu jung mot tikla ong ula kular kan ong ta man ai skor. La thiết cái đi cái mà đánh cái này cái cá na to nang nen mà đánh tết há to ang te la thiết thang lai spa thang ka na gini pali đều khăn Nepali oh đó có cloud sudah kan tau por te thiết i ba Sudan itai rong ba snok kan na le thiết ita te ya cái cái school ya cái kai stay la ai bentan no ai school bentai no school di mo la wan Nehru ta la ai school ai tang kumba hakta kapor kat bangai yo jingtip wong tang siajar nomor siajar tek tu kapor tu lalong tu kan sila kam tip sio te snai ketika skor hang te ai ti jaka he te la snai skor swan kong de yang plang ka bangai tip ngai do nga tang ki tu kan ni kot kan snai di yang plang da ba ki sui snai yarap skor kan ke yarap ki ni Bamajan nang ne bakwa ban seng skor te siajar tengka te layo man le ka nong rim layo ban yu kata ga layo ban penmadan pen iu tu lom ban penmadan ya te de kisnokan dalaya seng te skor de ka yang plang de seng te yang plang te la ya ai ka teng ya kata ka ya te yang skor Nehru skor Setiap kat kayang Nehru kan long dekat yang pelang dekat long iyo kan tandala ai kam ta sport nomor tu por sini ka cloud tempat yo itu tang dok pelang dah ta ndala dep ndala ya lum kita bisa nak kirong je yarap lang kini kisnong kebeladon ki kisnong nong thmai kisnong nong thmai kena ka kisnong nong jeri santali kisnong nong sai sning kasat bakom sling kita santali kisnong kibaya simentalang banya te yang skor kena ro ki kena kidang kimpat da sutu bah tapi don ki wan ki ni ki kemi hap le yakran ni ki kemi pa bro bakin wan bakin bu bakin impa skor da nama ki ya kini kena ki subhai ta hakta kapor hadu ba ngi da bu sedai jing tem bro te bagi kena skor ke bagi ni kena ke wan ya boy itu man penlong skor tapi kenal mama kat nu cara genong hikai nong hikai tu ke dang kabanong kong te ibu tang iwe kan dang dan iwe te dien kata da ka ding ya kersian lang jeng ni snong ni sa ni sio naka tak bisa ka belum na snok kan isa penmi san ino hikai wan poi snong ne ndu po dan ndu po we la bos ketri ngalong lang sekretari snong ngalong lang sekretari skor bro nomor kata kapote ni se bro ki skor ki le amta kan ki de tang urang ba snong bat sekretari ro de nong sekretari snong he ni IT ya kan ka skor pat ha dis council kata kalong DCLP skor ha ka sa simti no ka DCLP skor
ba kata kapor ba Darwin ni dang long EM yang ka diskonsil takpor. Hadin balayo ke LP school ting la wan ra na ba di stul lapang nang te na sat ban long nong kai ban yarap ikai ne. Try pikan mau mama ya ka bay school men shwa ba pisdang ning kong ni pi pen ai puli ai be tu ne namar ka jinjar bhai ki kena ngi sok thu men shwa kim num tre ban puli Nung kong baslang te ko mangalay tu mena teng syia Kristen kum ta ken na kita gisnong ta. Syia Kristen hab sulit kro bro hab lek door to door tu pe hab lek yang bakin pak skor makin pak tip ken teng skor. Namarang ne kadang bon tang kini palit atau pon pak dia. Kasing tang kanjak kan. di pi dei pi di brio bala em na du ki por badang seng ha du mentah pi I ka jingkiu kumnu ka school Ke skor dia kalau nong entan ada kata kapor te nomor ba ki kadang don ni tang kene ba kasi Michael te tang kini ar te kila nang yeroi kila nang yawan kan nang kio hadu shwa bakin le dawa kum tu pi don jing tep thrai ba I pelong ka jing ya lang ne ban ya kran lang ho shinong tu ngin ya le no kum ta ngin ya khang nanti no yung menteri rang ba la dang wan shini bangin yo kita oh bibu dia kata le te ko long clear ba kan kata te na bu wan long ngan ya thu ikta ka jing yo jing tip kan bu wan ne ru ta la yo jing tip kan ba u ne ru so wan sini te kata ko la ya lum dia lang kan ba ong kum lo ni ya thaulat ban ya yo e ka skor kan kata de ka ban kok kan ba kum no bangin yo ba ngin yo ikas skor nomor hang ne kadang long pum ki brio kim pat ki bedang tu na kan ki brio no ki sinong ki ne ki kene kan ti kadang long cloud te pot te ta ka por ha yo jik te pum ta te ki tang su yo te ni la long re ti kan ne la ya lum la ya up lang kai krui ni abu wan ne ru te ki yang krui pu srok kan nomor ne yang pu srok tu ne Neru kini ki nong buat yung neru lepas sulai tu kan kila up umno ki kila iu kini ki beri nang thalai ba don kan ringi pa ya up kitab ki ba ya up pat kim ong ki su yu ong im don ringi ko atang bok niar benya keren bengi ko ikaskur nomor kini snong ne kelong snong ba bukti kaskur don im don jing nang jista di kuat kaskur kedai kata kapor na kaleng jengi hingi ai kublai pi ba pindang don hapadang kamat pakoi pakhia bangin se kendu biang hidu ba kublai shibun ba pi ai kita ki jing tip ya ki long dien halor kani ka jing sengi kani kaskur